chính em tăng chỉ bỏ balik keng hap kia kaling kot yaki an labo ubrengi penkulmat gay hangta chính em ka jenja Ka Kenhun Menteri Ka Sorkar Jela Kalishim ya Karai Ban Penjalan Biang Sa Henry Benai ya Kasamoy Trekam Ka Khasi Hills Autonomous District Council KHDC Bat Kajantia Hills Autonomous District Council JHDC Bat ya Kajing Yalang Jong Ka Kenhun Menteri Lapalong Ha Assembly Ha Ka Arpeu Kendai Terik Unailar Ha Kapor Ba Kador Bar Senrai Kadang Yaj ya Kasamoy Trekam Ka KHDC Bat JHDC Lapan jalan nengkong dah Henry Benai ha urumpang menta usnem bat kani ke Henry Benai kan kutno ha kasantarik unai lor arajar arpeu sau ka jing penjalan ha kasin baar sa Henry Benai ya kasamoy trekam ka KHDC bat JHDC kan sedang trekam nadu kasantarik unai lor arajar arpeu sau bat kan kutpat hadu kasantarik ulber arajar arpeu san Laong ba kajing don kam ban penjalan biang ya kasamoy trekam ka KHDC bat JHDC sa Henry Benai ladai namar ba kajing penbit penbiang ha kabayadai bat kajing penbit thamai ya ki constituency kadang ya syakmat bat don kam ya kapor na kabenta ki babun ki jing penkrek ban pelong ya ke election hapo jong kani kapor ba penjalan biang la ban penkan mau ba dangshen ka dorbar KHDC bat JHDC Kila Monjor ya ka Andrew ha ka bayadai bat ka jing penbit thamai ya ki constituency hadin ba ka delimitation committee kala IT ya ka kaipot kini ki konsil kila pha ya ka Andrew cha ka sarkar jela ka ban pet benia haswa bakan pha pat sha ulat ba unai ya ka jing Monjor ngimtip hadu lano kan simpor ya ka sarkar bakan pet benia bat ya ulat ban aya kemuhor ka jong u tangba kan haban long hapo kini ki Henry Benai banwan kumbala manjur da ke Kenhun Menteri kumban sukdeu ha ubnai rempang jong usnam arajar khatsau ka sarkar udoktor mukul sangma kala penjalan ya ka samoy trekam jong ke Karo Hills Autonomous District Council GHDC namar kala apkhmi lenti ba ka sarkar pedengkan ai jing manjur ya ka sekolar Agri-Tax for Settlement balaya soy bat ka achik National Volunteers Council ANVC hanrei ke election cha GHDC lapalong hadu ubnai risau jong usnam arajar khatsan ha kato kapor ka ANVC kala dawa badai ban penklan ya ka GHDC da ka bapen bun ya kit khot na ka lai pheu sha ka sau pheu ngut lai pheu san ngut ban jit da ki pat ba bat san ngut ki ban shu thong tangba hadu menta kani ka jing dawa ka klempat urlong bat ka jing don jong ki MDC ha GHDC ka dap sa kumju ha kani ka khep ka ba menta las new thu ba ka sarkar u konrad ki sangma kan sasha kan tho ha ki babun balang namar ka jing penjalan biang ya ka samoy trekam jong ka KHDC bat JHDC ki babun kim sneu ba ka ne ka sarkar balayalam da ka National People's Party NPP kalating ban late sha ka election yo kamat jingrem kumbasha rem khut ha ka election MP Lok Sabha ha ubnai jiliu ha ka ba ka seng Voice of the People Party VPP kala job don burom hadu ba ka kertong jong ke NPP kalapoi ha ka kerdan kabalai hanrei na kaliang ka sarkar kan sapen bet ya ki daw jong ke jinghap ban penjalan sa hadu Henry Benai ya ka jing trekam ka KHDC bat JHDC le se ka ne ka kam penjalan kala ruban poi sha ka yin bisar ladadon ki wa ai da ka mukot duma hanrei ya menta ki to ki ba ala ab hir ban long election no ki la selang lada ka ne ka jing penjalan ka ne bet kum balong menta kim hap ban ap selang hadu bandawan ubnai liber arajar atusan tangba na kabanta kito ki MDC ki badang syong syuki kani ka khobor jing penjalan ka pensni penat yeki na kadaw ba ka syuki kadang skem sa Henry Benai na lor ka jing yo tulop bat ki wei ki jing mentoy ki pat ba tin sa ai ya karai ha ka samoy ka badai lakin kershan ni kentai yano